Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki pulit ki la suba ba ka met ïap kaba la lap na ka wah Lapalang ka dei ka met ïap jong iwei i longkmie ba la jah rngai naduh ka 20 tarik u Lber 2026, kata i Kong Elang Phawa, iba ju khot ïa i Kong Larai, iba la don 39 snem ka rta, iba shong ba sah ha Nongthymmai Rngi Jynriew bad iba la jah na Rynjah RR Colony. U Superintendent of Police Bah Vivek Syiem u la ïathuh ba ki bahaïing jong i ruh ki don lang. U SP u la ïathuh ba la pynkit ïa ka met ïap sha NEIGRIHMS ban leh ka postmortem bad hadien ki lah ban tip mynno la pynïap ïa i bad la katno sngi ka met jong i ka la don. U SP u la ïathuh ruh ba u la don u briew ba ki pulit ki suba ba u lah ban dei ma u ba pynïap ïa i Kong Larai, i bym da lait bha ban kren bad i bym da ïohsngew bha. Em, te halor kane, ngi ïoh khubor hi na shnong hi, da ba pyntip ngi ba ka don kane ka met hapoh kane ka sack mo, kaba ngi. Te hangne kata ngi la wan hi, la poi ngi baroh ki officers ngi. But kane ka dei ka homicide case. Ngi suspect kane ka homicide case, but ngi la suba ruh ïa u briew ba leh kane ka kam. Ngi la don ki bahaïing, don iwei i ba jah naduh ka 20 tarik jong u bnai March hi. I kyrteng i Kong Elina Phawa, la 39 snem. Sah Lawjynriew, sah temporary ha Lawjynriew, ba i la shnong te na West Jaintia Hills. Te i la jah naduh 20 tarik, bad ngi suba ka dei ka body jong i. Bahaïing bahasem ki don hangne. Bad ngi sa la rah sha NEIGRIHMS, bad sa peit ban kin identify ka met. Shai ka la don palat 20 sngi, ïa kata ngi lah ban pynthikna hadien ba la leh ka postmortem. Hooid, la song ka body hi, la teh ka body, ka body plastic, kaba shi, ïa, pyndonkam ïa ki ba rah courier. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh.